Kublai pi ki parari be e jonga. Ha une unailar ki siti bat ki kirwo jong pi ba pila pha sanga kila pin ipu ipieng ye ko office jonga da ki lightly ki rong jong kalama India. Bat omdon ka weiru ka siti ka ban omdon ye ka rong lama. Lani ka ban omkren sepang ki lightly ki rong bat ka jingla luj. Ki kina red bat ki paralok samla kila pha ikidur ba itenan bat ki jingdro bami na kasan perkat jongki kabayedei bat ka amret mohotsaf. Hauni ubnai bangi rakhi ya ka jingla luj ngiyo iya ka mensim jo ka jingye teli bat jing e ri ka batut kum ka umnga batyang ha keleng kari. Ha kari ka badon bun ki jingye per henrei ngiyo i ba ka bapenher ya kalama lairong jong kari uwei pa uwei udap da ka mensim e ri. Hakaba uwei pa uwei umi syakmat ban ai burom ya kalama jongkari. Ngila yo iru ya ka mensim e iri lingba ka jingelap ban pinlong ya kari ka bakhut besuba bat lingba ka jing ai tika. Kani ka ju ka mensim ka shedrhem ha hakisipai jongkari hakaba ya kalama lairong jongkari la penher haki clear lum haki jaka kaput jongkari bat hapedeng duriau ru. Kibriuru kila penmi ikirukom san perkat baharukom hakabaidei bat kejing penher ya kalama lairong. Kum ukrisnel anil ubala drodur itinat baha ya kalama lairong. Hakolar Karnataka kibriu kilasna da kalama kabajrong henreu spa laipo put bat arspa san put ka kenyar bat ra yaka. Kinong trai sorkar ha asa amru kilasna ya kalama kaba arpo put dakakti bat penher yaka hadigal pukri war memorial. Kumjuru kibriu ha indur kila tau yang map jongkari India da kaba penyeng da kibriu. Ki samla ka Chandigarh ru kila penwandur ya kalama lairong kaba hetam da kaba penyeng da kibriu. Baro artli kini kila rung haka Guinness Book of Records. Hapedeng kini ki baro kadon ru karukomle ba ai mensim balale di kibriu jongka Ganggot Panchayat ka Himachal Pradesh. Bat kata kalong yaki kun jong kinong bela sok senong la kentup lang yaki kum ki kongsan na kebenta ka program rakhe sengi jingla luj haka Panchayat. Paralog yakini ki rong jongka Amrit Mohotsaf amlayo i tang he India henrei haki wei ki riru jongka perthei. Kinong ruai ha Botswana kila ruai nyopsan teli ki jing ruai ri ban rakhe ya ka jingdap nyopsan snem ka jingyo latluj jongkari India. Bat ka bakam pen sengau ternan kalong ba yakini ki nyopsan teli ki jing ruai. La ruai haki jat kitien ba per jongka India kum ka Hindi, Punjabi, Gujarati, Bengali, Assamese, Tamil, Telugu, Kannada, bat Sanskrit. Kum juru la penmi ya ka stamp ban penni ya ka jingya day pedeng ke India bat Namibia haka riti dustur. Paralog ngakwa ban yathu ipi sakaway ka jingja bas ngotenat kabalaja ki kendiat sengi haka bangala yolat ban yadon lang hakaway ka program jong katanat Information and Broadcasting jong ka Sarkar India. Haka bala penni ya kaway ka serial jong ka Doordarshan kabala ay kerteng Swaraj. Kani kalong ka jing sedang ka bakraw kaban besu haka jingmut jing perkat jong kapateng ki kun samla kari ya ka jingtip sapang ki riu slur kentai bat senrang ki belai simbenta haka jingyele lat luj. La jupen i ya kani ka program man la kesengi ublay na Doordarshan haka por kendai baje min mien. Bat la yetu enga bakani kan ne nyopsan tayo. Nga kentu yepi na markata ba pin pelat por ban pek yakani kumju ki kun jong piru. Ki samla pulia ki school bat college ru. Lasai anda pila lek ciki jaka puli jong pi. Pila bantau kanu ka program bakerpang. Da rekod yaka kenang ba anla ban pensengo tu bat pensai ki breu jong kari sepang ke rukom im jong ki klawaj baslur jong ke jingele lat luj. Don kamru ban pinya ceprang ke betok projek sepang ki nong yele lat luj jong kari India. Para ribe jonga katno kalong ke bedon kam ban tip sepang ki long shua man shua jongi sepang ke jingyo i jingai jongki
bat ki mati bala pensa hangi, hadu kini kisengi ki bamenta. Habangi perkat jeliu ya kani, ngidap da ka jinglingo. Ka Rig Veda, ka kot kabadon nadu ki hajar senem mensua ka ong kumni. Oman mapu manusi amriktam dhahat tu kaya tanaya shanyu. Yuyam hista bhishdu matratama vishvasya tatwa jagata janitri. Kabamut, o ka padai ka paralok babhatam jong ukun benriu. Padai ka baay jing im. Padai ka telong jong ka jingbam. Bat padai ka temei jong ka bha ka miat ki khun ki kiti jongi. Dei mapha ka baay jing eda bat pelat yengi na ki jing sniu baro. Padai ka dawai babhatam palong ka nong yeda ya ka perteish telup. Hatu perkat sepang kani, ka lari ti jongi kala batai nadu ki hajar senem mensua sepang ka jingdon kam jong ka bat kumnu bantingka yaka. Habangi yoi yakini ki jingtip hakani ka por menta ngi ngokmen. Henrei habayakani ka ju ka jingtip la pediang da ka ri jongi kum ka wei na kilat pen klan yaka. Ka jingklan jongka ka kiu bun pausha. Pikin mau, sau benai mensua ka man ki bat ngala ong sepang ka Amrit Sarovar. Nadu kani ka por, ki bor penya district, haki district baper, ki NGO, bat ki nongsong sinong, kilas dang ban kindit benriu, bat ka jingshina ya ka Amrit Sarovar, kalaya chaprang, da ka jingisim benta jong ki patba. Habadon hi ya ka mensiam ban le AA na ka benta kari. Habalas ngautu laki kamram, ka jings ngau kia na ka benta ki pateng bandangwan ru, kala syuwan lakawan hi ringkat ka jing seiso. Ngalayo jing tip sepang kabakum kani na Warangal Telangana, hakabala seng ya ka gram panchayat batmai ya kabala tip kum ka Mangtia Walya Tanda. Kani ka sinong kadon markhap bat ka klaw. Kadon kawai ka jaka hajan kani ka sinong kabayo pahu bha man kapor liur. Da ka jinglap but tmai jong ki nongsong sinong kani ka jaka menta la penkla jaka penlang hapo ka Amrit Sarovar Abhiyan. Hakani ka ayom menta kapung kala silay bha nakadaw ka jingther ulabba. Nga kwaru banyatu yapi sapang ka Amrit Sarovar kaba Hamocha Gram Panchayat Hamandla Madhya Pradesh. Yakani ka Amrit Sarovar lachna hajan Kanha National Park bat ka jingdon jongka kala pen iternat pinpu penpieng yakani ka jaka. Halalitpur Uttar Pradesh ka jingdon ka Shahid Bhagat Singh Amrit Sarovar kala kring ya shibun kibriyo. Kani kapung kadon ka jaka ka bahe saw ekar AA Haniwari Gram Panchayat bat laker saudong yakar ki dieng kabalanang pen iternat susu ya ka jaka. Kibriyo na ki jaka banajan bat na jengay ki wan ban petka ya kalama India kabahe laipusan put kabla penher hajan kapung. Ka jingyalap ya ka Amrit Sarovar ru kalaya chaprang ha Karnataka. Hangni ya kasinong Bilkerur kabaha Bengal Kot District ki brew klasna ya ka Amrit Sarovar kaba itnat bha. Haka jing shisha kani ka jaka ka mat jing e bha namar ka na kilum ka juwan tu chiki jaka rep bat pinjulor ki jing thung jing tem. Ban thau ya ka Amrit Sarovar ki brew ki hap bantan ya ka na baro saudong bat penlang ya ka. Kani kalaweng ya ka jing e na ka jing slay ha kani ka jaka. Ka Amrit Sarovar Abhiyan kamsim laweng tangi ki jing e jongi henrei jong ka pateng bandang wan ru kumju. Hapo kani ka skim ki pung ni ki jaka penlang balarim lalaban penbha ne pentema yaki. Ka Amrit Sarovar ka ay bat pensingem mi ki jaka rep baterkhong bat penja seliang yaki merat batenrang. Kini ki pung kilara iki kenjang jong ka jingdon hapo ka meiram bat kani kala yarap ru ban pinki imbiang bat pinmi iki jingthung jerngam ha saudong jongki. Kibriyo hakisnong babun menta kila bun kam bantau iki pung dokha na ka benta ban ri dokha hapo ka skim Amrit Sarovar. Nga kerpat ipi baro bat kamtam iki para samla
bakin sim benta haka Amrit Sorover bat aya ka bor ban yele ban pinlang bat tingka ya ka Parari be jonga ha bongai gao Asam la pentrekam ya ka wei ka project ka belatip kum ka sampurna project ka baka jingtmu jongka kalong ban yakun ya ka jingduna ki jingbam batimen kalong sisa ka ba compare hapo kani ka project ka kemi jong ikun ibasat baklan jong ka wei ka Anganwadi Center kan ya kendu man katayaw ya ka kemi jong ikun ibaduna ka jingbam batimen bat kini kren bat yamir jingmut halor ki jingtip baro ki baydey bat ki jingbam batay kamen kumta ki kemi para kemi ki along paralok ki arab iwei bat hikai ru sepang kani ka project ya ka jingduna ki jingbam batay met lala ban rat dingkong hapalat kendai pau na kisispa ki kena hakani ka jaka hapo sisnem pila ban muddur hatu la ban pindon kam da ki sur jingruai ban pindu yakani ke jingduna ki jingbam bataimet lala ban le shisha yakani ka mera batcha abhiyan Hadatia district Madhya Pradesh hakane la pinlong yaki bhajan kirtan haka district haka balakhot ikino hikai ki bala tibha chapang kamat kani ka program haka ba ki longkme ki wanra shikham ukhaw saka Anganwadi Center bat dakani la pinlong ya ka bal bhuj man la kasngi sajan da ka jingnang bun ki kina ki balek chiki Anganwadi Center lala ban pinduna ya ka jinglong duna ki jingbam bataimen ka bakum kani la leru hajarkan bat la pinlong ru ya ka jingil akai ludu ha giridi Jharkhand ha ka balingba kani ka jingil akai ki kina kin tip sepang ki jingmlien babha bat basneo paralok ngalai sambat pi kini ki jing sedang batmai ki beidei bat ka jingduna ki jingbam bataimen namar ba baro ngiha panes nok tilang bat kani ka campaign kaban sedang hau benai banwan unailur udai benai babun kita masa bat jinglek men bat on penlong ru ya kani ka jingelap sepang ka jingdon kam ki jingbam bataimet hauni hi ubnai ni jurake ya ka potion ma man la kasnem nado ka sitarik unailur hadu kalai pauterik daka jing pendon kam ya jing start technology bat jing sim benta jong ki pajba ngila la ban thau bun kilat kilinti ban pen klan ya jing yalam nado ka ba ai ki mobile phone ya ki million ki nong tre Anganwadi hakari la pelat ban pen tre kamru ya ka potion tracker ban pej ban ya ka jing tre kam ki Anganwadi nalor kata ki kena kan thei ki bakat saw hado khat prasnem karta ki badon habaro ki aspirational district jong kathan chitei lamingi la pinrung yaki hapo potion abhiyan ban weng ye ka jing jong ka jingduna ki jingbam bataimet kam dei tang de ki khindiat li kilat kilinti henrei don kam bun tli kum kanuksa ka jal jivan mission kaniru ka don ka benta ka bakraw hakaban pinlong ye ka India ka ri ka balat nya ka jingduna ki jingbam bataimet ka jingpen sengautu pajba kadai ka bakongsan bha hakaban yakuni ki jing jong ka jingduna ki jingbam bataimet nga kentu yepi baro ba finishim benta ba trestom hauni ubnai bangi rakhi ya ka jingdon kam ki jingbam bataimet khnang ban wengno ya kani ka jing parari ba Usri Devi Varadarajan na Chennai ula penken mau yang lingba ka mygov ba satangsan banai duna ngin sayo ya kasnem batmai bat baro ngitip ya kasnem tmai an rakhi kum ka International Year of Millets bat ula paru ya ka map jong ki jaka rep ya millet hakari ula keliru langan kren em ya kani hakaman kibat ka banwan ngas ngokmen sibun ban yoi kum kani kamensiem hakiparari jonga piken mau tharai baka United Nations kala pelat ya karai ban pinbena ba on rakhi ya kasnem arhajar arpulai kum ka International Year of Millets pin ngokmen ru ban tip ba kani ka jing ai jing mut jong ka India kala yo jing kersan na palat nyopol li kiri hakini kisngi bementa ka jingwat kibriu ya uni umarep kala nangkio paralok hangni ngambut ya umillet ubam teliat bat ngakwa banyathu epi sepang ka jing persang jonga hakabai dei berkani habawan kinong wan jengok kai na bari
lani ki kli nong sinchar sa India, ka julong ke jing ngau tenat jonga pan pinkre jing bam yaki da umilet. Bat ka bami nang ta kalong baki babam ki bang bhaya u. Umilet udei umarep jongi, bat udei hi ujing bam jongi nadu hendai. Ya umilet la jutho haki Vedas, bat kumju uru haki Purana nuru bat tol ka piyam. Lara pilet cekanu-kanu ke benta jongkari, pin siam ye ki jat milet baper haka bam kadi jongki brio hang tu. Umilet kumbalong kiriti dustur jongi, udon bon jaj, kum ujowar, bajra, ragi, sawan, kangni, Cina, kodo, kutki, bat kutu. Ke India kadai keri ke penmi bon tam umilet haka pertai. Kumta kadai ke kamram jongi, bangin pinlong ye kani ke jing rakhe ke bejob. Tililang ngin ye trei patba, bat kintiw ye ke jing tip, bat jing sngotu sepang uni umar bam. Paralok, pitip ha ba umilet, udeiru uba mentoy na kebenta ki nongrep, bat kamtam ki nongrep ki beren. Haka jing shisha, uni ujing thong usan kloy, bat don kam sibun ka Ujintang jong uru, ulong ujing bam na kebenta ki jingri. Hakini ki por menta, ki brio ki pai kemat bahas ka bam, bat ka kot ka kya. Umilet, udon sibun ka protein, ki kenjak sai, bat ki mineral hau. Bat kumta, udon bun ki jing mentoy, lada bam yu. Nalor ba upinduna ya ka jing sngaj, upindunaru ya ka jingma jong ka jingpang kpo bat do onut. Ngila kren sepang ka jingduna ki jingbam bataymen. Umilet ru udai uba biang bha ban pendap ya ki jingduna ki jor bataymen. Namar udon ka bor pinklan bat ka protein. Kadon ka jingkiyo hakari menta ban kintiyo ya ka jingrep ya umilet bat ban wat benya ya ki jingmentoy bala ban yo na u. Kadai ka jingkerpat jonga ya pi ki hinmen bat para ba pin rep ya u ban yo jingmentoy na u. Dakum taru pinkiyo ya ka jingrep jong u. Ngakmen ban yo i ya ka jing sedang mi jong ki karkhana millet batamai hakini ki por menta ki bala pinmi ya ki jingbam kum ki millet cookies, millet pancake bat dosa. Dan ru ki ba pinmi ya ki millet energy bar bat millet breakfast. Ngi kitbok ya baro ki breu ki badon hakani ke benta. Hakani ke samoy tamasa tungin pindon kam do millet haki jingbam jongi. Sapa iki dur jong ki jingbam bapiset na umilet haka social media. Kenang ban pinsngau thu lam iki breu sapang umilet. Parari ba iet dang kindiat sngi blalet ngala yoi ya ka kubor jong ka snong Jor Singh haka district siang ha Arunachal Pradesh. Kane ka kubor kadai sapang ka jingkala baki breu kane ka snong kilalap labun sinem ta. Haka jing shisha haka snong Jor Singh menta ubnai ka jingtrei kam ka 4G internet kelas dang nadu ka sngi jong ka jingrakhe ka jingyo lat luot. Kumbalong menta ki breu ki kmen haba ka boarding electric kalapoi hasnong bat menta ka India bathmai ya ka ju ka jingkmen la yoi haba ka 4G kalapoi hakasnong. Kaladon ka step bathmai haka rukom jong ka 4G haki jaka bakendong ka Arunachal bat ka thanch tailam ingi. Ka jingpenyeso ada ka internet kala wanra e ka step bapernai. Ki jingmentoy bajuyo menchua tang hakinong ba bahe. Henrei lingba ka digital India la wanra e kini ki jingmentoy sakisnong nong kendong. Namar jong kani yaki batrei kam la jong lakha hakari. Usetha Singh Rawat na ka district Ajmer, Rajasthan, upinyat ya ka dukan e-store pasuk jan online. Pila ban perkat ka jatkam ayu kum kani, unong su jan online haka jing shisha Usetha Singh Rawat, ujusu jan hasua ka klam COVID. Habala one-line shop ka klam COVID, urawat umsim la sim ya kani kum ka jing Henrei kum ka kabu. Ulaya so bat ka Common Service Center, ne ka CSC e-store bat ulas sedang ban terekam online. Ujuyo i baki breu ki jupa su yaki mas bon teli. Ula khot trei yaki kato ka ningut ki kentai bat kila sedang ban su yaki mask. Hadin kani ulas sedang yaki dukan online bala ai kerteng Taylor online.
Hakaba ulas dang bansu bat de ye bun jat ki jan. Minta da ka bor jong ka Digital India ka kam uset hasing kala kiu bha hadu bun ki bapa su jan hau na keleng kari. Ula ai kam ki spangut ki kintei hakakam online jong u. Ka Digital India kala penlong ru yo Om Prakash Singh na Unnao, Uttar Pradesh, ubatrei kam lajong da ka batrei online. Ula bu palat 6,000 ki broadband connection hakasunong jong u. Om Prakash ula thau ru ya ka jaka IA yo wifi hajan ka Common Service Center jong u. Ka balayarap sibun ya ki breu badon kam hakatu kathan. Ka kam Om Prakash kala kiu bha hadu kata hadu bula khot trei bat ai kam ya palat arphongut ki breu. Kini ki breu ki pinbiang ki broadband connection ki school, ki hospital, ki office tehsil bat Anganwadi Center jong ki Shnong bat bun kilayo kam na kini. Yiki babun kum kini ki khana jingjob. Kumbalong kini ki Common Service Center la yo iru hakarinsan e-market jong ka sorkar. Kata ka GEM portal kumju. Paralok ngalayo bun ki message na ki Shnong ki beidei bat ke jingkala bala wanra da ka internet. Ka internet kala penkala ya ka rukom puli jong ki samla. Kum ka nuksa haba ka Gudia Singh na Uttar Pradesh kalawan siya ying kikinsi ha kasnong amoya ha Unnao kala sengaw kuslay siya pang ka jing puli la jong. Henry ka baronet kala wengi ki jing kuslay jong ka. Ka Gudia kala pendep ki jing puli lingba ka internet bat kala pendep ya ka graduation. Bun ki brio ha kisnong kila yo ya ka bor batmai na ka jing syakri Digital India. Tho syangas pangi baterai kam lajong lingba ke internet hakisnong kat bapila bat yatho ru yaki khana jing job haka social media. Para riba la katto kat nipor menta ngala yo ya siti na Uramesh ubajus ngap ya man ki bat na Himachal Pradesh. Uramesh ulatho sapang bun ki aka ki babha ulatho baki jakasong ki brio hakilum kilong ki bayar bat ya jengai henrei ka donut jong ki pat kaya jan bha. Hoot ngila ban yo jing hikai na ka jing im jong ki brio basa haki jakalum. Ka jing hikai baningkong bang yo na ka rukom im bat ka lariti jong ki jakalum. Kalong bangim im haka jing sya penbor jong ki jing yashem. Ngila ban job yaki da ka basuk bat ka baar. Kumno bangila ban long ki bala ban syania halade. Da ki jingdon jing em ba mihi nakathan la jong. Ya ka dur ka ba internet jong ki jing hikai ka baningkong ka bangalaong la yoi hakathan spiti hakini kisngi. Ka spiti ka di kathan riulum. Hang ni hakini kisngi ka kam khet motor kadangyan. Kani ka di ka kam ka ba bha hakijakalum. Henrei ki kintei jong kasnong ki alum lang ki khet motor na ki jakarep jong baro. Habatrei haki jakarep la yoi ba ki kintei ki ruai ru ya ka jing ruai ka than ka chapra majhi chapra. Ka jingetrei lang hang ni ka dei ka rukom bakila jule nadu menchua. Ka nuksa babhatam jong ka jing pendon kam ki jingdon bamihi hakathan ka dei ka balayoi haspiti. Haspiti ki nongrep ki bari masi ki that terkong ya ka ej masi bat thep haki berni. Anda poi ke portlang yakini ki berni labu haki cakaba syong ki masi balatip kum ki khut hangni. Anda la hap yor kini ki berni ki ajing yadai ki masi na ka jingkriat. Hadin ke portlang yakani ke ej masi la pendon kam kum kasbo haki lingkha. Kadon ke jingyada na ke ej masi bat kasbo na ke benta ki lingkha. Ka bai rep ru kam dalut than bat ke jingmi pat kabun. Nakata kadaw kani ka than hakini kisngi kalalong ke jing aimin siem na ke benta ke rukom rep ba pendon kam bej tang yiki ki bayo na kamaryang. Paralok yiki babun ki kam badai ban yaro la yoi haki jela Uttarakhand. Yaki babun jat ki dawai bat ki jingthung la shem ha Uttarakhand. Kini kilong ki bamentoi bha yaka jingkot jingkya. Uwei naki udai uso bedu. La tip ya kum Himalayan fig. Hauni uso la shem bon bha ki mineral bat vitamin. Ki breu ki bam yu amtang kum uso henrei kum udawai bala ban yarap ki bubun ki jingpang.
na ki jinglong jong uni ujat so menta lachna ya ka so ka jam ki chutney ki ashar bat ki so bla pinter khong na ubedu la de kini hakiyau da ka jingshim kya ka bor sinchar ka pithorgar bat ka jingitrelang ki breu ka than la la ban wanra ayu so bedu hakiyau haki rukom baper ya uso bedu la raru hakiyau online da ka ba ai kerteng ya u pahari fake amtang baki nongrep kila yo ekalat kamai betmai henrei ki jingmentoy jong ka bor dawai na uni uso kelas dang ban poi syakeleng saudong para ribe ek hakapas dang jong ka man ki bat ngilai kren sapang ka amrit mahotsav jong ka jingyo lat luot ringkat bat ka jingle ekmen bakraw ya ka jingyo lat luot bon sakiwe ki jingle ekmen kin saja haki sngi banwan sa tangkatu ka ni sngi ya ka jingle ekmen jong ka jingmani ya Lord Ganesha ka Ganesha Chaturthi ansarakhe ka Ganesha Chaturthi kadai ki jingle ekmen ya ki jingkerku uganpati bappa ka jingle ekmen Onam kan sawan haswa ka Ganesh Chaturthi ya ka Onam khamtam ha Kerala on rakhe da ka jingsuk bat ka jingroy ka Hartalika Teach kan long ha ka Laipoterik unailar ka Naukhai kan long ha Odisha ha ka Sitarik unailur ka Naukhai kamut ka Bam Batmai bat ka Neru kumbalong kiwe ki jingle ekmen ka don jingedei bat ka rep karyang ha ka wei pat kalyang kan don ka Samvatsari jong ki Jain kini ki jingle ekmen baro ki pin i ya ki jing reus pa ka lariti jongi nga ai kuble yepi baro na ka benta kini ki jingle ekmen ringkat bat kini la shai ka sngi ka arp kundai terik unailar ya ka National Sports Day on rakhe ha ka lingku snem sngi kha u Major Dhyan Chand ai ba kinong yele akai jongi kinang kiu ban kintiu ya ka buram jong kalama lairong ha keleng ka perthei kane kan dei ka jing ai buram yu Dhyan Chand tung ini trailang na ka benta kari bat ngin nang kintiu ya ka buram kari dakani ngan pinkut no ha ubnai ban wan ngin sai kendu biang ha ka weipat kaman kibat kublai shibun